Kapor kalabiang bangin sedang ya kanika Jingiaseng Kynthei kejongi hakani kapor. Bat ngakarpat ya ki para bangit baro banya yenglang bangin sedang bantangi kanika syarak. Kom jing sedang jong ke Jingiaseng kejongi
bat hadin ka jing thang jong ka sharak ngin yo ya ka jing duai hala ke mesem ki jongi wan shakani ka jaka jong ka jing suk bat ai ba ka jing jar jong ka kan spanya ka do no jong pi wan shakani ka jaka jong ka jing pen kan mau bat ai ba ka jing tho khana lapa jong ka kan pen saat ya ki mensem ki jong pi wan shakani ka jaka jong ka jing tho khana lapa bat ka bor bat ai ba ka jing im bat ka jing yo i jingai ka jong ka kan pen kala ya ki do not ki jong pi baro tumanta ngani khot lang ya ki parabangai baro beni ong ya ka jing duai hala ki mensem ki jongi amen sngo bhai shong langba ki posnem ki balalait ngijialum kurkum ne kum ki bangai ban aingo bat pendon burom ya ka kerteng bakhoi tam ka jong ublai ngialum lang karpang kum ne hang ne menta bat halaki jong ki yeng ki sem ki jongi bangin pan phai yala ka mensem bat ki jingmut jing prakhat jongi ban penkala ya ka jing im bat ka jing krau jong ublai ngialum lang karpang menta kasngi ban penyesno ya ki jingmut bat ki mensem ki jongi ban pendon burom ya ka jingdap shispa lai pu lai snem jong ka balang ka jongi nado balaseng nengkong ya ka balang ha kane ka rilom ka jongi hakum kane kasngi ngi phaidin sha kalawai kabalalek no ban portu yero ya ka pateng kabalalek bat kabalap tebe nengkong ya ka syarak jong ka jinget ka jongi ha gini ki than ki jongi bat kum joro ha ka pateng ka bahaswa ha ka ba ngin yo ya ka syarak jong ka jingshai ka bangin IT ya ka syangi ngielum lang menta ban pondom doram ya ka ni ka jingshai mensem kabala IT hangi bat bangin sumar bahaya ka kat hado bangin la ban IT ya ka sya kapateng ka bansawan hakane kapor nga padyang sngaw bahaya phiki para bangay baro Kynthei bat shinrang khamtam ki longkpa ki khana bat khamtam ki longkme bat ngangay skem ba ki ki bangin sayo hakane kapor langba ki jing ruai ki jing duai bat khamtam ki jing kentukan pham kin long kita ki borba ki ban ai man simingi hakabangin la ban bat scam ya kata ka jing kaba ublai ula kersoy hapo ke mensim ki jongi hakabangin la ban sam ki shaki waipat langba kata ka jing ba kaba ula ai hangi bat hakane ka por nga priang buromi pi baro Kynthei bat shinrang shakane ka jing manelang ka jongi bat hakane ka por ka program jong ka ji manelang jongi hakane ka por ka long kumne nginyo ya ka jing sedang jong ka jing seng na ikong DP board pasa hadin nang ta nginyo ya kanong selok na ikong dari hun lamar bat hadin nang ta nginyo ya ka jing ruai ka basispa khanriu ka bangin lum ya usenyang hadin nang ta nginyo ya ka jing nonglam ya ka jing duai na ikong aloma boren shulai bat hadin nang ta nginyo biang ya ka jing ruai ka balai spa san pulai hadin nang ta nginyo ya ka jing kurku bat pelip de ya kasrak hagaju kapor ti hagade kapor nga karpat ya kinong yashim banta baro bakin yashim ya laki jong ki benta hagade kapor ngin perkentang syuk ya kani kapor na ka bangi phai su jing pule ka bar phau khandai slan trai lai spa nyeu phau lai spa nyeu phau sa ka jing yoro ya ulai u ai ulong utaw kerteng bakrau bagi sentur jongi kini ro pendon burami u
Utau kerteng bakrau long belai. Long mau ubalatau ki ai baro. Henry muuhi ulang kambha palat ban ki ai baro ki ba ulatau. Kita ki long ki internet. Henry muuhi ulang kejing internet. Ki long ro ki baklain. Henry muuhi ulang kabor kejing klain. Ki long ki bajanai. Henry muuhi ulang kejing janai. Ai tingin penkrau ikan namu belai. Namar muukan ulang bakrau tam. Ai bengin yiro yau belai. Namar ulang babahatam. Ai bengin senyau ba ukhot yangi. Bat ngin the ngin jubab ngin pai ktin ro yu. Ba un hukum yangi. Bat ngin ngay ngin ko ngok ro yu. Ngin pai pat syukajing ruai. Kabalai spa san pausaw. Slandat rai lai spa khat nyo. Shisin shisnem ko one boy. Shisin shisnem ko one boy ke anniversary. Haka jing e ngin nang roy ngin nang bha man kasngi. Long kaburom hau blay ha ki briu jing syaw bha. Jing suk ro haka perthai bat riu hok ngin perta. Tebe pen syai leki pelau haka ne kasngi kha. Kane kadak ngi pen pau ka jing syai men sin sya. Kum trai roi lang ki jing roi ter lai spa san pausaw. Ini pai pat syukajing roi response kalau nong kepekat ar. Ublay wi isen ay yangi. Bat ungkur ku yangi. Bat penting shine lagi kemat halor jongi. Bon ito ya kalenti jong pi haka kandau. Bat ya kejing pen im jong pi hapedeng kijaj ben riu baro. Ai bagi kenja ben riu baro kini ro ipi ablay. Ai bagi kenja ben riu baro kini ro ipi.
Jowai bagi kenja benriu ken siau bha bat bikin irwai na marga jingkemen na ba pin bishari kenja benriu da ka hong bat pin sensyari ki jaj benriu khandau to ai bagi kenja benriu kini ro ipi a belai ai bagi kenja benriu ba ro kini ro ipi Ublay ungur khu ipi bat barok kebekut ke khandau kinting burom yu Lai ke Jingiaseng bagi lang ban ong jing Jowai lang bat ki response babot ko pa jong ba bleng long khoi kertem jong pi wan gi ma jong pi long komon jong pi hang ne ngi kumba bleng ai ngi meta ke jimba bala kasni to ma bi ker kang jong ngi belong ngi ki mama bless ni ngi belai ngi ni ki pensha ka pom smar ro ngi ne ka bless ni na ba jong pi long gi ma ka bor ba ka ram ro menta ba junom le junom amen sa sisin pat ko pa awana khmat khet bekentang jong pi ban pan bor na pi ba pin pli gi khmat ba sek ka adom jong gi Nyo i kenyam ko jong pi belong kham ko tam ne ki ba ro jong Kynthei sisin pat ko pa pan bor na pi ba pin pli shen tur jong gi Nyo tu da program kenyam ko jong pi hang nim ta gi jika ko bor ba ro Bakhoj long blay try badon bor ba ro balalong na bom jiu kun balong menta bat ban long kum jo lo nor no lo khram kut sho ko program ha play strong dan ne ha Kynthei suk suk brim jing sing ha yin pai pat sig jing Jowai spa an rup hosan pli ki min sim ni pli ablai pli ki min sim ni pli ablai shapi hakmat jong pi amdan ki bayoi pli ki min sim de la komon snyau bha ni pli yaki ni pli kan rat ba bha
Ai ngo yo blay nakabenta kani kapor balari lo sumaringi hado kini gisngi wat hapdeng bon ki jirwet jirwat jong news nem ngakermen scam bundang yairi yai sumar yangi kumne habaro shiben lenter ka jingim jungi ngai kublai kerpang ya ka Seng Kynthei balang Jowai balai la dia nga ban yo yo kejat biang sashi sin hang ni haka yeng bakentang jongu ban yero bat pendon burom yeu hadin henriu benai Kynthei nga ai ngoyu na do la ka donot na ka benta ka ni ka jingalam lenti ka jongu ki para bangej bat ki para lok ro kumju ki bapet ya ka ni ka online service jongi hasua bangan poi sya ka team ne ka mat pedeng baka senglang ka labo sya ayanga bangan pule kendiat kum ka jing pen ken mau ya kato kat ni ki nongrem jinget jongi ki Unitarian ki bayai pen thamai lengba ka jing telun jong kapor kum juru ya ka ba ngin se yo pediang mat pendon burom ya ka anniversary ni ka Unitarian day ka ba shispa lai pulai snam lengba ka jing trei berat ba jong unong lialam jongi u babu hajom ki sosing rengkat bar ki nong bot jong u baro kenong rem ka benengkong hau blei bemarwai ka baar bau blei ulong ukpa ka kme bashisha jongi ka balai haka jinghi kai babha bat basyong nya jong ka Bible ki kot nyam bapher bat ki nong hikai bakraw basau ka bor pen syong nya bat ka mon light load ka basan haka bat nyeu kor bat sumar ya ka mei mariang bat ya ki jingdon jingem jongka bat ban yashan ya mar keliang bat ki kenja jing thau baro ka bangi ngilong shibenta ka bahnreu ka hok ka jing bom nyau shiliang ka jing ya sngew lem ka jing ya rengkat kerdan Kynthei bat shinrang bat ban bonra ya ka suk ka san ka bha ka miat lengba ka senchar pat ba klem jing ban ben ka team lene ka phang ka baga senglang ka labo mentau snem haka jing dab bashi spotlight pulai snem ka jinga Unitarian hang ne hari lom khasi jaintia bat karbiang long ka long kani ngi ki benri baro ngi long khonu blai ya kine ki line le shem naga kot jing shai blai jing rai benengkong jong ka dokot ka balai kene ka jing rai ka pen kan mau yangi shibon ba ki jing kordor jong ka jingim ka yai ban yangi ya ka jingi ka jing sok ka jing bha ka jing long shiparau khon benreu ban yalap ya kanyamu blai ka dei ti jongi hang ni haperthai ke edit of toda om tang baga dei ka ain ka benengkong ha Transylvania ka ba ai lai lo ya ka jing mane blai kat kum ka jing sngew tho ba hok halade marwai ka deiro ka ten rai jong ka jing ya sha niam hangi ki Unitarian ban yo jing mut lang ka an ha ka balap diang da ka diet
haga khat lai terik ukala lengkot jong usnem khat san spa henru pupra kila thau ki ain ki baya day bat ki kam niam u nong yalap u la ban batai ya ka no ko kot spell kat kum ke jing sngo thu jongu balada ka balang ka sngo tenat te kala biang Henry lada kim sngo tenat pade om day ban pen bor ki ban piang ya ka ba ka mensim jongki kamon day leng ba ka ni ka an ka saki bat pen pau per thei ya ka jing kraw mensim jong patsha John Sickmans om tang bo long nong sin char hapok hima Henry haka ju ko por kum u Unitarian bashisha namar ka jingai ka day ka jingai sngo bha jong blay ladangi ya kawang kti ka wei ka jaj ben riu ya ka wei ka ri ya ka wei pat ka wei ka jaj niam ya ka wei pat ka wei ka yeng ya ka wei pat bat kum ta ter hang no kata ka jing ya sngo shi para u ben riu kan don ka jing shong suk shong shngai kam don chu ban ngi em hakani ka per thei tang dak jing long hang amei ka jing sarong ka jing kwan men toy ka le bor ka thom bor ka jing kwar ha bat la da kum kini ki jing long ki don ha wei po wei nangi shanong in poi ka jing suk ka jing i kala her jungai nangi but ka jing mi na kata ka long ubri yo shu ya ka jing hun ka mensem but om bet shu ban khot yengi ki khun ublai namar ki kam bangila le ka long Persia ya ka mon jongu hakadu ka jing rai beneng kong ka dokot ka belai ka hikayangi bangi day ban burom ban long kita ki banyau kor ya ka jingi day lengba jongka bangila ban pen bha ya ka ne ka perthai bangi shong ka jinglong jong ubriu lada udon hakano kanoru ngatib bangas ngutu baladangi pai khmat chu ublay ukloy ban map yak jing bakla jongi barok khoi namar ublay ulong ubama bay ublay ubdon menta bar ubdon nado hunda hentai bar uban yaim junom ubaka jing sedang bar ka jingkut jong u om la ban shem tenrai om don bala ban yenujor lahabneng kendau ni haduriau nginom la ban shemkut shemsdang ya ka jinglong jongu yero ya ka burom jong blai ngi la ban khot ya u daki kerteng baper Henry uday ujo ublai u Marcus hagala nong ka bakhat ar ka dokot ka ba ar peu khandai hadu lai pewai ko ongkum ni utrai uba ublay jongi ulong way utrai men ei dro yala utrai uba ublay jong me dalaka dono jong me baro badaka mensim jong me baro badaka jingmut jong me baro badaka bor jong me baro kane ken kolong hukum bakongsan ka baaro kolong kene men e yala paramarjan kum yala de om don ke hukum ke weipat ke bakham kraw yakini habau jisu hukum men e yelau paramarjan kum yelade yak jingi jongu yau blai le yi hak jingi jongu ya operajin thau baro ngis nyau yak jing sa jong jingi jongu
habangiyay bat syakri para benriu namar baro ngimi nakajo katamay jing pelong jong blay. It is not my God is greater than your God. God is greater than all of us. God is greater than all our knowledge and wisdom put together. U Job Solomon hagakot jingshai blay jong u urwai kumni. Uni ulong u blay jongi blay ru ki bahandai u blay ki penar bat ki kasi u ba ki try. Kekana lengkot kaya tho yang ngi syapang ki dengkit bat ngila ban yo jinghi kai haka jingim jongi ka bahala kasngi. Ki dengkit ki day ki jing thau bi internet bat bayab bi ban pen. Uway pa uway u dengkit u don kumbalai peu hajar teli ki snare lene ki kwel. Ki longkum ki shnyo tang ba ki kam jam. Ki kam e. Kaya ke jingye ba kini ki jing thau ya kendo ha ka jingim jongki. Kadai ka portlang. Gumno bakin em ha ka jing dai tha jong ka telang. Ti kum ta kila pelong ya ka meeting ban shim ka rai. Gumno ban le ban la ban survive ha ka portlang. Kat bagi dang ilum langkum ni, kilap baladaki jan, uway ba ya uway pat, kiyos ngew, ya kata kejing saat, kabala ban yada, yaki uway na uway. Daka ba ya jan gamet jongki, kapan mi ya kata ka bor jong kejing saat, bar ka yarab ya barau. Te kilap, baka solution hi ban em, ha ka portlang, day tang bakin don lang hajan. Henry, ka don pade, ka jingye yaki. Kat bagi nang tur si jan uway ya uway pad, kilap bagi taki snare jongki, ki penwed yaki, ki dung. Uway ya uway pad, bar kalong ka bapang, bar kim sengaw la siya. Tiban lain na kata kecingpang, ki penno bar haba kila penno kumni kejing dai tha jong ka telang ka klum no yaki bad kila klan no ti haba kumni ki sneu tho ban laban em ha ka portlang ki dei ban long ki bayasha ya kata kejing pang knang bakin lajim. Kejing Seng bangi yo na kini kejing itu kena kalong. Kebabhae bangin don. Ki paralok ki bajanai. Ki hemmen ki para. Ki bahayeng hasem. Da kabaya don lang bat banya kersyan lang. Uway ya uway. Ni ka way ya ka way. Kumjuru banya kersyan lang la kadai. Haka kunhun ni ki imlang salang. Da kabangi persyang bantip ya ka jinglong babha jongki bat ban ya burom keliang bat ban ya iwe pat kadai ka kamram bakong santam ha ka jingim jongi ngidai bantip bat ban aingo bat sengongo ya utrai nong bu nong thau namar bangilong ki khon jongu. Hakene ke perthai don arjat kiriu trekam ki professional bad ki amateur ki professional ki dai ki briu ki bala pentbet ki badon kasap kapong bad ki bo o da kador haba ki trei ya keno ka jat kam kadba ki amateur pade ki klempen tebet bat ki trei ya kam tang namar ka jinge jongki ya kata kam
wala da ka perthei menta ka dawa khambun ki professional. Henry, u blei u kham don kam, ya ki amateur, ki betrei ya ka kam da ka jingi. Kabalang Unitarian, hakapor bapiwan yasno bat ka klem kular ban aya pi ka spa ka peu, ka siar ka rupa, ka beneng ne ka dujok. Henry, ka kubur lang, bakan ye yai lang hasenda jong pi, ne ban long kum ki ko traveler, ha ka jing yai lenti jong ka jing im jong pi. Namar ka jing para benriu, ka pynkhreh, yaki atiar jong ka jing isen ay, ka jing lebha, bat ka jing spon. Ha ka mensim ngilong shipara, namar ka mensim jong no ru, ka long hi ka jo, bat ba ay singubha do ublay. Ha ka jing ruay belai puway, bala tho daw babu Jingiaseng, uong kumni. Jing kimen kat no long ka bakraw, jing ngawbha bat jing suk, bangilong ko nublay nong thaw, langilong kibaduk. Ban sngaw tho, bangidey, o bangi ki benriw baro, ngilong ko nublay, ngidey ban sngaw tho sanibha, ya kini kisaw teli kidak. Kisaw teli kidak. Kini kisaw teli kidak kidai LOVE. Love. Kabumod. Listen to one another. Overcome. Venture. And encouragement. Hakaban penkut nganong yakini kikentin. Love is the gospel of this church. The guest of truth is its sacrament, and service is its prayer. Ka advance anniversary besuk bakimen yepi ki hemen bat para be ije jonga. Ublay ke jing suk jing pha un yai long lem bat ngi baro. Bat un yai the yangi ki jinger ku bom jiukut jongu holor jong pi iwe pa iwe. Amen. Tonang roy. Dementa ngini pai pat jaga jing ruai ka ba shispa kan riu ngini lum ya usunyang hagajo ka por. Long me na ya chapra.
Nginya duai. Ablay bodon bor tam ya baro. Bodap hapo abat habar jongi. Hakeleng sau dong baro. Ngiwan hajan jong piak ni kapor. Man aingo ipi. Yaki jingkir ku giba fila the halor jongi. Fila rila sumaringi. Fila pelat yangi. Nasibun kijing kijing ma kijing mensau. Hakabangila yo ikani galat. Manwan hakani ga yeng bakentang ga jong pi. Ngi aingo ipi. Nagabenta ni galat. Hakabaga Seng Kynthei. Kala yo man pelong. Ya ka Jingiaseng anniversary. Daka online service. Ngi aingo ro ipi. Kopa. Ya ki ai baro ki bingila yo. Nagani ga Jingiaseng. Yarap yangi. Hakabangin lak ban kan mau kendiang. Ya ki ai baro ki bingila yo sengyo. Kamtam. Hakabangin lak ban sengyo tu shisha. Ya ka jingilong. Shipara. Ukuan benreu hakaparthai. Bangin nong barabor ki breu. Ki bayi eid. Ki bayi buram. Iway. Ngi aingo ro ipi kopa. Nagabentaw nong seng rang ba jongi. Dayda ka jingkar ku jong pi u. Ulalong baslur. Bashin rang mansim. Bat basyempang. Ban ai hangi. Ya kani ka jingay. Ka jingay. Ka bapensyayangi. Kumno bangin ngin yay ngin yeng. Ngin tray hakani ka slapar thay. Ka jingay. Ka bapalat yangi. Na ka jing mani bit mani thala. Ban mani tangya pi. Bulong tenray jong ki ai baro. Ni duay. Bapin isin ay ko paingi. Haka bapin the ki jingkar ku. Jong pi halor jong ki para bangay baro. Ki badon hakaleng kari kasi. Jain tia war. Bahoy bat karbi anglong. Tu ay. Baga jingwan jong ka anniversary. Kan penki. Bat pen kemeni ke mensim ke jongi. Watla. Nginam yo ay kalat. Ban lech lagi jong ki yeng mani. Hakatay kasngi ka balong. Kasngi bakarpang ingi kum kinongay. Henry. Tu ay ko pa. Bahala ki jong ki yeng kisem. Ka anniversary. Kan wanra. Ya ka jingkot jingkia. Hakimet kipat. Kan pen kemeni ke mensim ke jongi. Kumjuro. Ka jingkot jingkia. Haki jingmut ki jing perkat. Kerku bat isin ay. Ya ki balang ki jongi. Ki badon haki sinong baper. Kerku. Ya baro ki nong syarai jong ka balang. Ki rang ba. Ki seng samla. Ki Seng Kynthei. To yarap. Bat ay ki ya kata ka bor. Haka bakin nang la ban treasure hem. Ya laga jong ka jingay. Bat kumjo. Bakin nang la ban le ya shibun ki kam ki babaha. Ya ki para mensim. Kerku. Ya ka Seng Kynthei. Bakin long ki baslur. Ban yakit ya ba. Ya ki kam jong ka balang. Ay hangi kum ki long kami. Ka jing syempang. Ban petin. Ban yalam lenti ki kon. Hakata ka lenti. Ka bayiday bat kamon bakoy tam jong pi. Man seneng ban kentui ki. Bakin long sya kita ki kon. Ki bahajan tam ki jong pi. Ki kon. Ki ba eid. Ki ba niyaw kor. Bat ki bakit kiay laka jong ka jingay. Kenang. Bakin long sya kita. Ki rishot ba. Bat ki rishot baskem jong ka balang. Hagi sengi ki por. Ki bandangwan. Hoot ko pa. Kemensim kadap. Daka jing atatin bat jing kuslay. Habang ipay. Siya ka jinglong ka jingman. Hagi sinong gitaw. Haka partay menta. Ka jing porstet. Jong ka ni ka jing pangkalam.
jong niu khanyang COVID-19 kajing do lat ki khon man lech shala ki jong ki school ki jaka pule jaka puthi man ya kendo ya laki jong ki nong hikai ya laki jong ki parlok parajor able tu isnei bat tu kerkhui ngi madaka long kamon bukhoi tam jong phi tu ai baka jingkot jingkhia ka jing suk ka jing shngai kan dap kan shlei baki ei baro kin long biang kum baki julang hooi ko pa ni tips kem baki ei baro ki bawanja ha ka jing im ga jongi bahala kasngi ka bawanja ha ki shnong ki tha ga jongi ka dei da ka jing tip bat ka jing yo i ka jong phi ni IT lot ni bu ka jing shania baskem bat ni don ka jing kermen ka baskem ba phinom e no ingi kumba ki kantien ha ka jing tho ka ong ba wat tangi we isim yeng inam hap klem ka jing tip bat ka jing yo i ka jong phi kat notam yangi ki khon jong phi baro yarap bat hikai ngi namar kata ko pa hakaba ngin la ban sngewi kata ka jingai donem don kat jong phi bat ngi bangin la ban shania bat IT lut hapi hagipor baro yarap ro ingi banginom sha penbej ni sha penthame hagi jingai ki babon rukom namar ngi tips kem ba onam don shu kumapi niu ba kham kraw banya phi kerku donem dor kat ko pa bat laki para mensim ki badon hapedeng ki jing ki baharukom ha kan ni ka jingi kendo ki bawanjia ha kan ni ka perthai long ma phi utaw nong pen koi nong pen tingen nong senran ubor ba ka jing shlur bat ka jing kermen yaki ha ki singi ki por ki bandangwan ri sumar kumjo ya baro kinong shimbenta ha kan ni ka Jingiaseng online service jongi ha ka Jingiaseng jong ki samla bat kumjoro ha ka Jingiaseng ka bangin sayo ha ka khat pratrik to ai baka khubor anniversary kan pen kemen bat pen dap iki pelamen sim ki jongi kerkhuro ko payo niu senyang bangielum yarap ban pekraw yu hakiliang baro sing bhamap iki light kilet kijing bakla kijing duna ki jongi yarap bat hikai ngi banginang la ban pen bahasyo ikani kijing im bakordor ba fi ai hangi banginang la man penjena yelade kat menang mi kisngi la kijing tmu kijing perkhat ka ktin bat kikam yait senran bat donem dor kat bat ngi hagi por baro menta shaduk ki bam jukut amen hakani ga por ngashimi gani ga lat ban ai kublai anniversary besuk bakmen ye phi ki par bangai be baro ki para bangai madon ha keleng keri khasi ri jaintia bat karbi anglong tu ai baka jingwan jong ka anniversary kan wan ra hangi mani wei pa iwei bat haman la ka wei pa ka wei ka ying jong ki para bangai ya ka jing suk ka jing kemen ka jing ka jing dap ka jing biang bat kham tam ya ka jing kot jing khia ka balong ka spa ba kraw tam yangi ki breu anniversary besuk bakmen ye phi baro to nang roi haba wai no kani ka Jingiaseng jongi ha kani ka por nga khot lang yingi baro bangin kmit shakalawai da ka jingkermen bangilara bat bangin la ban ra ya kani ka sharak jong ka jingshai kham shalor bat kham shalor shu shu ni pan wai kani ka Jingiaseng ka jongi da ka jingai baka jingshai jong ka niam bakhot jong ublai kabala ai hangi shispa lai phu lai snam man shwa kan yai tin shine bat kan yai pharnai hapdeng jongi baro bat hakeleng saudong
Hashwa bangin ya pra no na kani ka jingi lumlang jongi ha kani ka por. Ai ba ka jing shai jong kan yam mane wai blai ka jongi. Kan thaba langba ki jingmut ki jing perkhat ki jongi. But ha ka jok ka por kan pelong yengi ki bayai bat ya kata ka jing e hala ki long ren yeng ki jongi baro. But ha kani ka por ai ba ki ba ngila yo sngew ha kani ka por. Langba ki jing ruai ki jing duai bat kham tam ki jing etho kana. Kin ai bor ai masi mengi. Bat ha ka bangin la ban bat ya kata ka jing e jong ublay ha ki masim ki jongi baro. God is love. Ublay ulong ka jing e. And love is the greatest gift of love of God to us. Ka jing e ka day ka jing ai sngew ba jong ublay yangi baro. But ai lang ba kani ka jing etho kana kaba ikong darhuni lasam hapdeng jongi. Ngin la ban bat ya kata ka jing e. Bat kum ki long keme nga kuntu jore pi baro. Bangila ban sedang nala ki jong ki rempay ki jongi. Ya kata ka jing e ba ka jong ublay. Kabola ay lang ba jongi kum ki long keme. Hakaba ngin hikay yala ki jong ki khun jongi nala ki rempay ki jongi. Ya kata ka mensim jong ka jing e ka jing yaisha ka jing le isen ay bat kham tam pangin la ban samika syaki wai pat langba kita kikam ki barit ki bangis persang ban le ha ka jing im ka jongi ka bahala kasngi ban nga kermen ba kani ka jingiaseng kan ai bor yangi ha ka bangin nang roy ha ka jing im ka jongi ka bahala kasngi to nang roy ka anniversary besuk bakamen pi baro ki para bangai Kynthei bat shenrang. Amen. Tungine pet ya ka jing ruai ka balai spa san polai. Hade nang ta ngin yo ya ka jing kurku penwai bat ha ka juk opor in pelip de ya ka ne ka syarak. Be
ngapelip ya kane ka syarak handrai om ya ka jing syai ka bangila yo namar kata kan yaisa pat ai jing syai yangi ngiben ple ya kane ka ding handrai om ya ka jing saat ka bangila yo namar kane kan ai jing syai ya ki men sem jongi baro ngi pelip ya kane ka syarak handrai om ya ka jing syai pat ka jing rehem men sem ka bangila yo na kane ka jingiaseng namar kane kan ai bat jing syai bat penrehem ya ke mesim jongi baro dongi ni ong ya ke jing kurku ai ba ke jing kurku jong pi ablai kan toy kan the ya rangi baro lang bat ngi don snai ha ni kapor ai ro ba ke jing kurku jong pi ablai kan toy kan the ya kham tam hangi ki long kemi ha ka bangin la ban le shibon ki kam ke bedai bat ka mon ka ba khoi tam ka jong pi ha ka ba ngin la ban sedang ya ta ka jing e hala ki rempai yeng ki jongi bat ro ha ka bangin la ban sam yaka shaki wai pat bat shaki baro ki ban riu satlak ka parthai menta bat junom la junom Ablay